Ïa ngi ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba dang duwar ba la Blei. Ïa ngi ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba dang duwar ba la Blei. Ïa ngi ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba dang duwar ba la Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Trai bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, barabor, jong la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Ai ïa ngi mynta ka jingim jong ngi kaba la sngi. Bad map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki sniew jong ngi. Wat ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na uba sniew. Khublei ka Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad pha u don bad phi. La kyrkhu ïa u sohpop jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, duwai ïa ngi jong ki nongbah, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u nongthaw ka mynsiem bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la hun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kynnoh na Maria Theisotti, ba la shah lyngba u Pontius Pilatus, la synran ïa u, la ïap bad leh ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ki sngi kiba la wan u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ïa U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakohdiassat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakohdiassat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakohdiassat jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim U Blei, U ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei, U ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki para shitom. U Blei bakhuid, U Blei badonbor, U Blei bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. U Blei bakhuid, U Blei badonbor, U Blei bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. U Blei bakhuid, U Blei badonbor, U Blei bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. ka Litani jong ka jingisynei jingblei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shiteng U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka thlong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka thlong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. O Jesus, in the Blessed Sacrament, we praise you. O Jesus, in the Blessed Sacrament, we adore you. O Jesus, in the Blessed Sacrament, we worship you. Most loving Jesus, present in this great mystery of love, we bow our head before you in adoration and praise. Thank you, Jesus, for being mightily present amidst us in this afternoon. Thank you, Lord, for beckoning all of us to come to your loving presence. Thank you, Jesus, for counting us worthy to be seated in your presence and to plead our cause before you. We believe and we acknowledge your mighty presence in our lives, especially in the Holy Eucharist. Although hidden in this piece of bread, we believe that you are present here with all your glory and with all your might with which you created this beautiful world. Thank you, Lord, for calling all of us to be in this wonderful world where we experience your goodness, your love, through various people given to us, through all the good things that you have given to us in life. As we come before you, seeking your mercy, seeking your blessing, we surrender ourselves at your feet with all our cares and concerns. our worries, our tensions, problems, our plans for future. Lord, we know we have no merit to plead our cause before you. Yet we come to you trusting in your mercy. Wash us away by your precious blood. Sanctify us by your Holy Spirit. Anoint us once again by giving us new direction in life. Lord, we pray for all the prayer intentions of many people who have requested prayers from us, people who are in the hospitals, people who are going through various forms of crisis in life, financial crisis, financial loss. We also pray for people who are in the lookout for jobs, people who are going through contagious diseases, people who are battling with their life. Lord, we ask you to anoint and bless all the people who stand in need of your grace. We pray for all the upcoming programs of this retreat center, especially the convention that we are going to have in this coming Saturday, and all the animators and others who will be part of it. Especially we pray for Brother Francis and his wife who are with us to guide many programs in the coming days. We ask you, Lord, to send your blessings and anointing, especially the power of the Holy Spirit, upon all the people who will be part of various programs given to us. Lord, we surrender all these intentions of ours at your feet as we honor and praise you once again. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise you, we adore you, we glorify you. Mighty Redeemer. Hallelujah, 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 hallelujah. Honor and praise belong to you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Praise you, Jesus. Lord, we praise you. Thank you, Lord. Glory unto Jesus. Glory unto Jesus. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim ïa ngi, shim ïa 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 Trai. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngin ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Amen.